Pi pai ba baro mo ki ba chu snu tanat ya ke jingkren jonga te ha ni ka por pai ba ba e ngon ban pen snu tho chi pi mo she pang ka wai ke jingkren jong woi uma na po jantia kata ka balami social media mde bangalor ni mo jisin balami social media kam de ke jinglor ni habang yo ingi ha pan kren mo ban pen snu tho ya piu pai ba mde ke ya no ru ki ba pleng ya ki bom pleng ring la ban le ye te halor ka jing ai so ba kajing ais ngobha jung ki badan hakabor ngan keren shwaya kata ngan pit nuk sama kat kum kajing kan mau ke jonga hak khubor hi ke balami mdeira ba ka ngalor ni yenu nur hak khubor kalami hak po media kalami ba ka don ko we kajing ais ngobha jung kita ki bahalor mo kata kade shajanti ai katin ka bala sop ya ka yeng hab ban let namar bagim de kita ki marau nang bot ki jong ki mono bakan mau ya kata ka khubor saya wat dengan oi pi itu iba ipen kan mau ba ya kata pisah ta borti nganoi pi haba pi ong kum ta em kawan kawai ke jingkan mau nga hanga sepang kawai ke jinge tho khana kata ka de jinge tho khana sepang kawai ke kan thai ke babu ai ke temen kata mo ka ba kale jinge seng sunday namar bakam bu ai kale jinge seng mo shisin ka ai ba jingkan show san phau tam ka pat la shai min step ndaka la shai min step ndakala awai kian mo ndakala kwa kian anong ndakala kwa kian kamyo shu ya kata kasan im kamyo pisah shu ban thet kiat de hang ta baka shuti tai be kacu shi ya kacu sitayo ukam klet shi snem ukan nom klet snen ya kata ka jing te ta jongka te kata ka jingkran jong iwe ba na pajan tias phang kata ka pisah jong i ke ba ibu berarti ngam tip ba ibu hadu kan nolak ya ke ba insanut hadu kan ni mo lakat ya kan teliki snem Henry kum ka jinglong hi jong urupat ba ubalului ubahok ubom judan ka mensim ma ubom judan ka mensim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ek ba ula de ban le ai pi upat ba si sembolai ula ai da ka jinghun ka mensim da ka jingsung uit ka banado ka danut uklem ai kum ta udu shimet ma ubakwa ai na ka ta ka jing ai ka jong upat ba si sen ba ula ai u ai bet namar ba u thau ba kandan ka jingan senyang lang laha ka imlang ka salang lani haka ek kam ka badan kam ban penyat ka babha ngin ka men sem ban ba ngin ai da ka mon ngin kharwai da ka deng haba ubadu q ai bet kumne badu kudu bat deng bat mon badu ai atat ek jingkar khungan ai pi kipat ba haba keyboard yano kanuksa kipat ba haba kitap hakanu ke parti kitap namar baki kwa ya kata kacing sensyar ka bahok mendai baki kwa tiket kipat ba ngan oi pi kidon pate hagini kisngi ma bakir orang ba mo kira orang ba kimi kibot ikanu ke parti ya ka baki yo jing mentoi ya la dia nda kisngo tho ba mdan ler hakata ka por ki kharwat kala ka basngo si ka de kata dengan oi pi upat ba halor ka jing ai jong mo unnam thau unnam bat u ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat uda kar khuru ya kata to ai ba ka jing thrang bat ka jing amnut jong pat ba kan long uso u ba ba ar hajar ba pra la ka long ka bajok ni la ka long barem ngip deng so ba kat kum ka jing penya tat jong ublei namar ba ublei hi udan ha ka donut jong ki pat ba barok hai u yo sngaw ya ka jing angnut ka jong ki hada upat ba hi udnang ong ba ka celam me khala ya kandang long ka ba ka ba miat mo ngangai ba kata hi ka banang kong ba ublei un song tho undan rangkat lembat ngi ha rangkat ke jingi khun jungi ya kata ka bahangan oi pi ka kata ka jing sngo ka badan ha ubriu shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka donut shimet ke jong u menta kala pau shai baka wi pipi na do baka dang ban mi mo kala pen shai si pai ba baka kwa ban ya khun mo baka kwa ban ya khun la da upat ba u aya ka jingkersan bakin ya khun hado arajar phupra hanai kidon shibon kidaw ma haka donut jong ubriu ya ka jingkwa shimet jong ubriu udle thabot tangka MDC ru namar ka don ka jingkwa shimet MP ula ban ben na ru lese udle thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tang ka jingkwa jong ka shimet jong Hanai mangi pada kirupat ba habangi ko ai ngim ko ya kata ka jinglong shimet jungi ko ba ya ka jingroy lang jong upat ba babon palang ya ka jingsong suk jing song ba lada phi kedaw kakti ka mon jong phi ya ka WPP ha pa ki HDC ngapat ngan kedaw pi ya ka sarkar jong phi baro artali baro shipau telis nan kakti ngan ai phi
ka sarkar jongpi pratali kisnem ka NPP ka sensyar hangni ka le ayu dang menno pidang ya tung ka surok balai pila ya klet dang menno ka surok jongpi ka bah ban ngam ong ya kata ka surok ngam ong ya kata ka surok hendai ka banang kong hingan ong pi ka banang kong hi ngan ong pi ka wei hi ka ba wit hakmat jonga ngan ong pi pa ba balai banga sami kumni ka wei ka ba mi wit hakmat jonga kata ka dei ya ka banga shun ya ka ksut ngan ong pi ngam jus ngau tenat ya ka ksut ngan ong pi ka jing isi jonga ya gini ginong buhai shnong ma khamtam hapok lum sabi barok ko wei ka sor shlong gitu kinong buhai shnong ka jing isi jonga kam dei bangan pan pau bet plak ngan ri ya kata ka sarkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apa kum ke bah yala di rum tre ban bam ki wei rum sya kaseng kalalet ban khura hapok lum serbi handai ka sarkar kam sya kata hi gede ke jing sya nela da shu thau tu manga ong banga thau tu kum ki e kita kinong yalam ki bangi kwa nga shu penyuk sa kum kinong yalam jong ka asa syukran tang da ka phone ru ong ap shwaru halapangap lahapan sange namar ka jingkhang jong tau emali kum kita kinong yalam kwa ki ba syukran tang da ka phone ru lateng ki breu ndera bang kwa ba kita lepat kan lepat ngam ju kwa ban boteng namar ngangaro ngam ju re kita ka breu ka boteng ngan IP tekum kita kinong yalam kwa ngan IP ndera bang kwa ya kata ka ege eru la ka pis so pa kata ka surok ka dai ka ba ai nong genti kimi ki pa jong phi ki mei temen jong phi kita ki ru han ki balong ka sarkar ki mei pa temen jong phi kit no nda phil arem ngim soi ai ngin ti thmai beng da ka wei namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sarkar kami ndei na ka sarkar chala ka sarkar chala hi kam la li ban le ai ka shu ai ka ba ai na the ka ai chini ka tar dang bun ka ba bam ban ka ba ai ka tar wan kop khlai wana ba ai te tang kum ta hai khublai shi bun khublai shi hajar